Shubor na Khlem jong unong san Hima. Seng Nongdie Madan, Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, hakala singi ublay kalapan paw ya kajing sngow si bat jing sngow lem, ya kalong ying jong kising hanya, beladu ya kaying namar kajing bam du jong kading ha kasingi satjan. Kaseng kalapan paw ru ya kajing sngow lem, ya ki bahaying jong tu bala klat ha kadi kajing Pluh ka bashir kay. Ha kajuk ka porpat kaseng kapan paw ya kajing sngow diaw bat jing sngow persyak jori jing kentho bat jing keno jong ki kaptu kani ki baong, bagi Nongdie Madan kila Khang Lynti ki kali pelep ding bat kumta kading kala yo lat ban bam shngam ya kayeng kaseng ki Nongdie Madan kamla ban priang yo kum kini ki jing keno ki bam shong nia ha ka jing shisha kaseng ki Nongdie Madan ka kentui ki bor shnong ni ki bor district bagi dei ban yit khmi ya ka jing long ka sor shlong menta halor ka jing tei thormor ya ki yeng ki sem bat ban pelong ka jing jurep ka babnia halor ka rukom shna ya ki yeng ki sem bat ki dukan pakidulan ban thau ka kunhun jurep ka balat luit ban jurep halor ka jing shngan jo ki jing te yeng bat ki dukan pakidulan ki badon khandai lat bat keleng kanong ba kaseng ka ban pau shai ka darba hakini ki pos nem bala let no la penjat ya ka sor shlong da ka jing raha spa bat ka jing khwan mentoi cement bat ki nong khayi ki riu cement ki le kat bamon haba ki te ya ki yeng bat ki we ki jing te kim salya ya ki an ki kendon bat pelen ki pen khen ya ki bor bade khmi ru kim pushe net kit khia kaseng kapin kan mau badang shen ka we ka yeng mani ka pati ka Pluh bat ing khong khat bat arngut ki men sim briu ki la shudu ai hakini ka jingja ki kali pelep ding ki bahe kim chim lala satya ban rung shaka Jaka namar ka jingret jong ka surok kali kaju ka jingja Pluh ding kala ja ha ki khandiat banai balala ha ka ba ka school KGP Girls High Secondary School ha mission compound kala ing khong bat ha ka niru ki kali pelep ding kimla satya ban poi hadu hasyan namar kimlat ban rung namar bakhem palat ki surong ha ka jing shisha ha ka jing Pluh ka yeng ha khandai lat ha ka sing sa jan ki Nongdie Madan bat ki dukhot jong ka seng ki la lum mar ye ki mar ki mata jong ki bat khang mar dor ki jing dia ki la mare ru shaka Jaka ba Pluh ban ai ka kti ka jing Ïarap wala ki dei ban bu yela di ha ka jing ma kumta ki Nongdie Madan kim shim la Khang Lynti ban ban ki la ai ka kti jong ka jing Ïarap khadu ka seng ka kloi ban etrei lang bat ki bor district bat sarkar ban tei bat penong ya ka sor shlong ka bashngan bat ka ba buram ka liang kani kalong kat kum ka kruwo bala pha du ba shien thaba ubdeu General Secretary ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association